Jingpule na kitab usirak kalenong balakay kadukad katnyaw hadu ba Arphew pra ban Arphew kendai ko khôn cho nga to pandep iki kam ki jam chung phi ha ka jing jam not te en sa iet ye phi kham palat ban yuta uba ai ye ki jing ai sngoba kat ba pinang krau kat ta phi dei ban pandret iladi kum ta pinyo jingkat khu nau blai ki don shibon ki bakrau ki bastat henry dei haki bas ngauret pat bopen paw ya ka jing maya jong u na ba ka bor jong utrai kalong ka bakrau la ai burom yu uda ki bas ngauret ka jing pang jong ki basarong kamdon jing pan koit na mar ba udieng ka jing baman ula su thiet haki wat lada omla banyu iyo u ka jing perkhat jong u breu bastat kan puson ni ka tien jong ki bastat bat ka skor ka bas ngap thu ka dei ka jing ang no jong u breu bastat ka tien jong u trai kasaman ri phulai ha ka jing bha jong me ablei mela pan biang nak bancha ki bakardu kiru hok kin shat kmen hakmat ublei kin ken hoi da ka jing risa ka bakmen terwai ho trai tu kan ut sur ha ka kerteng jong u ka kerteng jong u ka long utrai ha ka jing bha jong me ablei mela pan biang nak bancha ki bakardu pa ki khon swet unong yada ki ru kan thai utaw de ublei ha ka jaka kan tang jong u ublei u ai ki barai tong ya ka yeng bakin chong uyalam ya ki koi di sha ka jing man bha man mian ha ka jing bha jong me ablei mela pen biang na ka bancha ki bakardu mela pen ham ablei yo slap apa hu ha ki pa jong me ki la du men sim mela pen phai biang ya ki nong kan ti jong ki dei hang ta ba ka kan hun jong me kala sedang ban syong ban sa ha ka jing bha jong me ablei mela pen biang na ka banta ki ba kerdu ha ka jing bha jong me ablei mela pen biang na ka banta ki ba kerdu ka jing puli nak shiti shaki hebru kala nong bakhat ar ka khwat khat pra du bakhat khandai ar pu ar du ba ar pu sau phim shem lawan sha ka ka bayo man kata ka ding ba me ka jing dom snya ka jing yong yet bat ka eryong bat ka jing sawa ka turoi bat ka sur ka ba ki ktien jong ka ki pelong ki bayo sneu ban kerpat ba dei ban kren shu haki yaki khubor henry philawan showlum sion bat sha kanong ba jong ublei ba im ka jerusalem beneng bat shaki angel belian ba ha ka jing yalang le kemen bat shaka kan hun ba jungki khon ning kong ya ki ba la tho karteng habneng bat shaw nong bishar ubalong ublei jungki aka baro bat shaki men siem jungki ru hok ya ki bala penjanai bat shaw jisu siang jong ka jutang batmai kaktien jong utrai ka Jingpule na gospel bakut kat ko mulukas kalenong bakhat saw kadakhat baning kong henyo hadu bakhat saw hagawai ka sngi sabat habau jisu la lek ban bam hayeng jong urang ba badai na ki farisi ki pai ba ki le page ru teula ya tho ya kani ka farsi hakitu ki balasha khot snobha hawali I bakumno kia jiet eki jaka bapau khmat uang haki habapi sha khot snobha hano sha ka jing khawai poi kha poi man wat shong ha ka jaka bapau khmat yo kala banja ba uba kham don buram ban yapi usha khot snobha u ru taw bala khot snobha yapi baro arngot unwan bat un ong hapi ai jaka yo ne bat hangta pinsas dang da ka jingle ran ban shong ha ka jaka ba po tam komta ha ba khat sngu bhai phi to le shong ha ki jaka ba po tam te komta ha ba utra yeng wan
ula ban ong ye phi ko lok to keu kham shakmat kumta en sa ai buram me phi hakmat kita baro ki basyong bam ringkat bat phi na bajar ba pen kraw yelade en sa penret bajar ba penret yelade en sa pen kraw Teula ong ru hau tau ba khot ngubhaya u haba phi penlong ka jing khawai men sngi na men miet wat wer ki lok ki jor ne ki hen men ki para ne ki kor ki jan ne ki para marjan baru spa jumpi yo makiru ki wer kliang e phi bat kum cha la siu kliang e phi henrei haba phi pelong jing khawai to wer ki badok bakerdu ki dukot ki dukot ke jan ki ko ki dikya bat ki mat la mat pe bat en sakar khu ye phi namar ba kim la ban siu kliang ye phi en sa siu kliang ye phi ha ka jing me pat ki ba hok ka gospel jong trai